Perlu perjuang sisian pria sebagai pi syakani video kulisibun pi ni video nak kapor jan man lagasngi nabda ti legend ni bejupet man lagasngi ya kani ka video ini ke YouTube channel ke jonga mi video man lagasngi kulisibun mata ka janmin ngam kwa ban simpor bun ya kapor ke jong pi tendeng kwa ban keren kniat bat ru ban ai ni kalat kebun na bata jong kitu ki bawat ki kam ke jam ti dan bun ba ki bawan shanga ki bakli nga ki ong ba ai kam lang ngimdan ke kam ke jam ke babiang bat kiwe ti ke jinge ke banga ngasem hadu mentamane ke debet ke ni ba bunsin hi lada ai kam inu la ni lada yarap inu kam de e ba ki kwa kam de ki kwa ya ka kam ke ba ki sungsuk bentre bat bunsin hi lada de ba kim sultan chu bentre ki in osteng por ba kabujing e ba babun ma ki ba ai kam ai jam la kalong haki tukan ni ki office ne berkiwe but kani ka penlong ya kita kinong ai kam ki kin banbu chinge ki ba ki kin du nong ki babun ma ki rukam padel ta kada ba ki babun ba ki khna khasi jongi khamtam ki ba ya kloi bha ban i no e ka kam nomor bikim la bani sha ha kanu ko banta jong ka kam jo ki bi ki tre but tang ka tukan ni kin dala kham sngo kiu khndiat ha kata kam bi tre ki ko bania mi no bania persang no de ki jat kam bat kim ko bani su ko jo kam hadu bakinda sngutu ban long briu nomor ki sngo be ba kata kam kadi bitang support ngan tala yo la shwe ngi tre no shwe but ke kum kan ni jeng mut kabu jeng e bhai ki babun khamtam lele kita ki bala ban ai kam nabda jong phimo beling ong kini nomor bagi babun bagi perlu ki jongi ha bai dei bat kani kerukam ai kam ai jam ki sngo dan jeng e ki sngo mi jeng jenjar ban pli kala kelintin ta jong phi te bat dakani ke video ngak ban shu ong phi ban batai phi pangar ngadi beri kham jam tibat lada ong kata kejing kwa ban kiu bat kiwe ngaru ngadi we hi ni kita ngam ong ba keno ikna kasi pigilong kumni kilong tai kena samla man tai kilong ta tindai ke beningkong ke yang aswa ningkong berkendau hi ke beli bang pelong yang bangangan long kumta ban jom nak we ke cakas ke we ban train nak we ke bangangam yo ya ke benta bangangan sunguthu la kata ka kam ke den em ta jonga ban ngam da yo e ya ta jing sungu hun lani ya kata ka jing sngo nong no kata ka purpose in life mo ta ka thong ha jingim bangade bande ya kani shra jingim tibat nre pat haman nak we pat ka kam bang tre le se ki ba ya tre lang bat nga ki kam ki ba mensha ki bang ju tre teng ki office ki organization ki ba tre lang nga ngatrai kila man sungthu kila ban comment hang ni le pi dan lang tenre man we kam tre ngam tre shiteng mensim maile bantre bin nadu ko mensim orang ngatip bagatu jakala da kalong makana tang kam ka batang sipor ko balesi ka bangam dai ie ban tre bro sirta jing na haru man temen dengan tre ka nadu mensim tiba ka penlong nga bangangan sunguthu ya ka jing kiu ya ka jing don kam nga bangangan kiu ha ka to benta ti na benta jong phi menta ngan IP kani kalat ni kadi we kalat ba ki babun ba ki perlu kujungi menta ki ba kwa ka kam la kalong ka kam la jong ni ber ki we ki dari kwa kam la jong ro ni ki mangim dan pisah beli ki kwa kam la jong nomor ki sngo ba le tre be ki we ki sngo ba mla ya sha mla ba ni tre nomor ba sha le ben palat ber ki we ti ring ong ip kani ka we la phimla ba ni sha he jing im jong pi mla ban pois nu ru tinga ip ni ka lat ba pi la ban sedang ye ka kam jong la jong ni pila ban tre ber ki we ru da ka ba pi penan kam ka phone ka jong pi ka ba ning kong kebaar bapipin register ni P1 ban phone yang ini hakini ke number ngan bu hapo cek description jong ni ka video bapipin phone ini ke number lada pidon ni ka phone lada pidon ya ka phone belalong ban ring video kumni kumanga kandon ke training bat kandon ru ke jingjit nakal yang ka office jong ni ka bide bat kini ki bala ban le AA link ba ka phone ke jong pi lada pidon ni ka phone mo ti ka baar pa kalong ma kadon kani ka kani ka lat ka ba phi la ban sedang na layeng ya kanun ka kam ka ba phi dan pi sung thu ba phimla bani tre lang bat ki we le se nakadaw jong ka met ka phat pi ka jing ka le se lab no nakadaw jong ka kot ka kya ka met ka phat jong phi la ni yo de ka jing e hayeng sem phimlong ban mi no ba phimlong ban mi na layeng ban ong ban tre sha jaka jong ki bri ki we kadon kani ka lat pa ba phi la ban tre na layeng dak ba pendon kam ya ka sap ka phong ka jong phi bala phi dan kam ba ka sap ka phong
kadang kani ka seng ka banta ngang lai don banta bakata seng kerteng ka grow together ka bangi penlong ini ki event keleng ban play lat play lenti na banta jong kini ki kena samla kiri orang ba ru kumju ki bampat don ya ka keng ka dheng hakor kom ka bade baki kin la bande ki mar ki mata ka jong ki hakor kom ka bade jan man laka arna lai banai e bangi ngile ini ki show keleng ban ba pila ban wan ra ti mar mata jong pi pinde ka bangi ki yo bangi penong ki yo ki beret ba pila ban wan bande ti menta ni klemat ngadon ni kani penai pi ba kadon kani ka yo bangi ai kerteng autumn wonder sale ka ba kan long ha ka nyo pra kan dai tarik ti hakini ki hakini ki sngi pila ban ban yo ban sem pila ban thiet pila ban le ka tu ka ba pi sngodon kam na bata jong lani hakani ka yo taman re le si ki stall kan kham junjar khanya tenre kane pat kade ka lat kalenti ba pila ban le dak ba penan kami ka sap na ladi ngila pat ban yo ban aja ka pat pi le si hakini singi bagi banwan ba pila ban idon benta hapo jong ka we ni kita ki stall bangi la ban ai na bata jong kita ki kam ki jam le but hapo jong kani ki event menta pingin pelong kanyo prak ndai trik menta ubenai Oktober kemud ke sengi balang sengi balang berpalai hangti po All Saints Hall skumha banli ban pentip le borokhai bikinan ki stalls ba pier no ki jan kan nep ka bam kadi ka kup kesem na dong sedong ki mar ki matang baler ki don tu ka jaka ki bawan na keleng jong ka jela ki ba bun na pring jong ki kim don ni ka dukan kim don ni kal ya kata kerukam de kerukam peni hakam ke badai tandi ki sule hin na yeng pat kenwan hang te ki don kumbasam polai teli sam sauteli ek stall na keleng teli piang tang bola bon phal la ngom tang la bon pha ki te stall ba wan ra ki mar ba best na keleng ti ngai kentu ye wer pi penwan ba penyo men sem bat pitem nam kadon skoi ka lat pat pi la bani don benta ban peni par ka talang ki jong pi ba kata ka di chatni making competition ke banan hati ke jaka ka ba pi la ban register ka hanyo pratrik tibat kar competition kan khandai trik ba fi la ban penmi ya kita ban peni kita ki chatni jong pi tung tap pudina turbai kat ka badai wan ra ti chri jong pi bat phila ban yo ya kata ka jaka baki kin ba fi peni kita ki chatni jong pi ke jinglang jong pi ban chatni par biki brio bikin ba kina kin ya ka jing sat ka jing pang bar kom da ter bar ki brio hi ki pat ba hi kin wan ban judge ban I points ya kata chatni jong pi tila ada pidei ki banang ban le badan sap phila ban sim benta ban ada ba phim dan sap phila ban sim benta pat da balong kum ki judge na bata joni competition mo ti kata kadi ki dei tang ki nuksa mangan IP lan ki lat man IP but nang ni su khamat kani ka seng kadi kan yarap ye babun bha ki kena samlar kumju baki ki la banwan bani don benta bangi bad hapo jong kani ki event ru ngin sadan kam ka to kan ningot ki volunteers ki ba dari ki volunteer de ki bangi ngi don kam abai de ban penbiang ti jaka bar ki we tila phikwa ya ka kam ka jam ban bangi hakitu ki license bingi ngin le ya kitu ki event bad ikini ki ban nang wan ru sngob ha ban phone kini ki number ngan bu ini number hapo pi phila ban phone ban contact kan don kejing siun dan pi nam ta bro lai sngi ba pi ni dan hang tu kum ki ban yarap lang ke kam hante kani ngila ban likot danu na ki bengi thu e tam re nakadaw ba ngale ni video ba ngadon ni YouTube channel tinga kwa ban kerpat pi ki perlok ki jongi ba chupet nya por ya gitu ki basngu junjar ke kam ke jam bam sngula banong banik tre hagi jaka hnu ko jaka banong ban tre slam nu jaka ni basudan kam le se tang singi arsingi ni steo ke kam ti phila ban le dikini kilat ki ma IP menta bar kani ru ka dikwe kalat bi phila ban wan ban yarap yangi hakatu ko singi ban yarap ka jing penbet penbiang bat ki jing don kam sa phone kini ki number hapo khnang bingin yo ban pentikna ya ka jing don benta jong phi bat ka jing seu bat ki jing don kam mo kani di kalat ka buk share ka ba le se kanang de dang sin do ning kong ma penai kani baki dang bon haki ki bingin nang le ni skmat khnang bingin play lat play ti lang yi babun kini ka kamai ka ji hang ni imlang sa lang ka jong imo ti sa shu yebu sa comment hapo
ru ha la pilang don ki bapi kwa ban tip di sing sabatai biang bat ha kan next video te kamu kanang dei tang kamu kani ki event kan dei hakini singi banwan bat la na bata ju gitu bat ki badon ya kapun ke kwa ban tre ling ba kapun ke jong pi bat kapun ko along ring video bat ki ki sngob ha ban call biang hakini ki number ki don ki lat ki rukom ki bangi ngila ban penirap pi kindon ki training kindon ki jeng irap ha ki babun ki liang bat ka ba phiru phila ban yo ya kamai ke ji ke jeng siu ke bala dangam ong e ka ba biang ru re ke shong jeng tre stom jong phila ban de kani kam ne permit scheme or something ke ba la ban chu pi hab ban khot brio ban don bre khata kam de ye kani ke de bi thik na kalyang jongi ban pin hi kai lang e phi kum no phila ban kamai da ka ba le da ba penon kam ka phone ke jong phi ling ba kiran sa social media bo prok tingin sa shambal pi ha ka nyo phrak nai trek hadi ho po All Saints Hall shulong ba pi pen yo ban yawan ban pej ban yo man sim ba haju ka por ban yo ban judge ru la ni bani shim mentaru ha ka to ka chutney making competition ngan bul ki number hang ni ber khoi ba pi phila ban phone ngan bu ha po ka description khang pi phila ban phone ban yo ban shim benta please bon porlok thasok se sham me pi hoi pa video please bon